ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Ngamla banchus kam hakabede baki jing ki baki patba ki mat lingba ka jing du no jongki ya ka baha ka baki de banyo lingba ki scheme pher jonga sarkar kame badru jonga sarkar jilla tanamar ka jing penslam jonga sarkar penthma ya ka census gilayo ek Eastern West Khasi Hill District ngaran kamru banyo no yupin ko jonga district yakni lapen pa ruba Ambros Marwen usoda jonga shnong sangshong ubade uwe ni kiru rangba ubajumi shakmat bankran ni kijing e jongki paitba uba Ambros lo ongru ba ka jing penslam jonga sarkar ban penthma ya ka census klakta bha khamtam me kilong ying ki bedok ki ba ka census ajar khatwe ki dang don kerteng lang ba ki mi pa dre heading ka tak lami ying bat ki babon ki de ki bedok bat ka jing slam ban penthma ya ka census klapin long ki bandu yo khaw ration ba de ki ki jimentoy Shushu uloang wala ka jing penthma ya ka census klasha penthut haka klam corona hausnam arajar apho we de wat hadu menta usnam arajar apho saw ampat yo idak satya ya ka jing penthma ya ka census ule thu ba kumba prapho na ka shispa ki pai ba jong shna sangshong ki de ki beduk bat ki nong ram ba kumta kim kwa ban hap haka mairang taun kumba klasha kin thoplang ba ka jing yo ka census ka bathamma kanyarap ban pen hap ki shnong kum ki jaka sor ni ki nong kandong Kum unung yalam shinong ubadon kijingkit klik na bentak paiba ngamla banchu sungam jar hakwe bat kijing ek baki paiba ki mam lingba ka jingdu no ka jongki ka bha ka baki ki de banyo lingba ki skim ba per jong ka sarkar kami bat kumju ru jong ka sarkar chala lingba ka jingpun slam jong ka sarkar ban penterkam lani ban riba shino hakwe de bat kasensos kaba ladap naru usnam arajar khatwe tinakalen ka jonga kum unu yalam shinong haba ki paiba ki wan ban uot lani yatho hakwe de bat jingdon kam ki jongki ngamla ban chong klikti ngalalait ban yikendu iki bor bahlor naru isa DC additional DC bat kumjuru ban late pani kendu ya ke supply department ban ya kran hakwi dei ba kijingdon kam ki paiba khampam kitu ki paiba ki baduk ki bomyo kha ban ya kran bat ngala sumeru hakwi dei ya ke kerteng ki jomgi nrei ke basmusi ban ya tu akmat jongki kalong ban nagaliang ki bor ba halo kila juba dak basya bang nimla ban le ai yamenta kat ba ka sensos kampat pentrikam tenakaliang ke jonga hukum gani ko por na karpat jori ka sarkar jala bakla dei ka por ban penstat no hakwi dei bat ka sensos nang ba ki pat ba ki badai hok ban yo ya ka baha ka ba ka sarkar ka lamang na ka sarkar kami lani na ka sarkar jala kan poi bai syaki ka lasun sos kadai hausnam 8,000 khatwe di hoot ngimla banlan lingba ka jingwan ka klam COVID-19 hausnam 8,000 arpwe klapendiko hakwe dei bat kani ka bentan nrei ka basmusi kalong bahadu menta usnam 8,000 arpusau nagleng ka sarkar kam simla beni kanu kadak hakwe dei bat kasensos ten nakaleng kajonga ngasngo bakane ka jingpen slam jong ka sarkar kakta sikat dai nakabenta ki paiba nong syong ki baduk ki badai hok banyo hakwe dei bat ki BPL card AAY lani APL bat ngakwa ban penpau hang ni
Banadu usnam arajar khatway hadu mentah. Kacingya lenti jong kasunsos kalapoy saki khat ar khatlai snam kinti. Modor mapi lingba ka jingkerku ka ba ublay ulakerku ya ka jingim ka jongi ki breo manga iway pa iway. Bat ngingay dru ba hakatu ka por ba kawan kasunsos arajar khatway. Kidang bun ki ba haying hasam ki kun ki ba don lang hakakat jong kakme. Ti henray hadin kitu kisnam arajar khatway ki kun kilami no laka jong kaying kasam. Bat kiladon laki jong ki kun kikti. Bat mentalay kidon kilonging kibaladon kun sangot sangot kumta tartar. Bat kabasnusi kalong haus nam arajar arpo lingba ka jingwan ka pandemic lingba corona virus. Nagaling ka sarkar kami ni ay kublay kerpang bakala ay katakalat ban ay kaw ay nagbenta ki badok. Snosi banya tu hang ni kum kinong yalam ki badon hakasaw kasin jong ki paitba. Kito ki badon kat Russian nalor ka life san galo plus bat kabha baka sarkar kami ay life san galo lam nyok dinray nagaling ka jongi habangi penbana kito kibayo kaw ay bat kibayo yo kaw Russian kinlait bansim sakidila bat kito ki bom don kat kinwan siya usodar lani siya kasunang nre ondang ilalam bun penban kibawan siya kaliang kasunang banwan bansim ya ka ay kabha kabaka sunang kalak bha nakabanta ka jonggi bat ngangay lingba ka jingkerku ka jong ublay ya kito ki BPL kiba nado usnam araja khatway ngingit ba kimnes kimlong kumto kumbakilong ngingit ba kilalong kiba bet kiba labiang hakwide bat kayo ka ko tengah kerpat nak yaki balada jia ba kasensos keribas lakalong ta kasnam lanim hakini ki benaik banwan snusi banyatu phila bandu nrei priang ya ka ei ka jingkurku ailam baki hinman ki para lani ki bahaying hasam kinyolam namal na kaleng ka supply department ngikum kinong yolam sinong ngilalait banya kendo nrei ka basmusi banya tu kalong bang ngimla banle ai tang lada kitu ki badon yak BPL card ki compromise no lani ki IT no hanu lakalong haki bahaying hasam lakalong haki baduk ki basok hapo sinong nakaleng ko office kala banle nrei dakumoy pat nakaleng ko office kamla banle ay katba kasensos kampat pentrikam bat kabanga kwa banyitu ki ay kila jimuntoy lingba kasensos kan long ka jingkur khu nakabenta ki paitba jong ka jalahi baro kawai kasensos kan pentikina baki bha jong ka sorga lagi long na ka sorkar kemen nina ka sorkar jala kinpoy ba syaki badai hok banyo bat kabaar kabanga kwa ban kran hangni ngiju yak sai hakwide ban light naka tau area khamtam ka sinong ka jong namar kat kum ka jingwa bat kat kum ka jingpet bine ka jongi naka sis pa pasan kinong sinong haka sinong ka jongi prapo pasan kirang day kinong rap bat kibadok henray ka sinong ka jongi yamenta kaladon haka mayrang daw tingile gran bat kibor kiba halor hadu kibor jong ka district council kiba day pek yakni kabenta henray hadu menta kimla banle ai dimenta pat ka day ka lat kalenti nagbenta ka sinong ka jongi day lingba ka sensos bala ban pia yaki sinong lani ki dong naki rorar syaki orban lingba ka sensos ko bat kabang kwa ban penkan mau ni kalong balingba ka sensos kamlong ru ka jingkerku khamtam ya ka district ka jongi kabadang suyo tma bangin yo yala ujong ukot number lani pin code hakwide bat ka district ka batum
Tinakling kejonga ngakar pat jor, iki bor bahalor, kibadi kmi, bat kamtam. Ya paro ki hinru hungut, ki emale, ki ba mi kmat. Yala ki jong ki time. Bakin snutu, baka ke jing kaba ki pat ba ki mat. Ban yakran, ban yatir, ban pen olong no, hakabide, bat kani ke jing temu, kaba ngila ang nur laslam.